Kaseng Vice of the People's Party VPP ke ujol sio Commissioner and Secretary Ketenat Poli Putri Kejelau Vijay Menteri Persia Iru Company ya Examin Assistant Professor Hak Physical Education nama Ketenat Directorate of Higher Technical Education kal khot peniat na Ketenat Ilkai hak jikawan khot dag start na skru ba katkum bekendon ke University Grants Commission habakran mentak sengi kanyo tri Urisau ajal pusau MLA ke maula ba Bright Star Marbajang laong ba katkum ke UGC ban penia je examin de ban khot dag start nak skru ba laong ba kani ke jing khot ke suka ke tanat ilkai ban penia je examin kami hap setia haraju ke por ke UVPP ke persnguru halo ke jing price siliang ya ke detcom retirement gratuity ya gino hikai ke ba syong thai nak kam namal ba suka kam simla plai tenti hadu mentah katkum badai ban long gino hikai haden bagila syong thai ni khlat no sitang por kinyo igani kijing seu ko basisen nak soka bandong sipaulak tengka hanai kidon gi ba klempat yo setia bat don pat katuk ne gi ba yo bat kane ka pawa dai kijing la siliang soka laong bagawai pat kajing ya pher hakarukam seu tulap namar ba gino hikai college habagi rungkam hikai gi dai ban yo katkum ka University Grants Commission pay scale hanai ka belengok kalong ba soka ka seu da ka state pay scale ka senggal persenguru badai ban ai ka increment ya ba pendep ya jing pulih PhD bat kumju ban weng no ya ka jing bu kendon ya kerta rungkam no hikai hagi college nomar bakat kum ke UGC norm kam don setia ka jing bu ta ya ka kam no hikai assistant professor hagi college kada waru ban penstet ban ai ka jing penskem ya ba rungkam nomar badon gino hikai ba hikai lai saus nemru kimpat yo setia hadu meta bat ban penstet ban pelai no ya ka area jong gino hikai Voice of the People Party. Kita cibun ki jing pensngo nak kaliang jong kinong kai khamtam ki aided institutions. Ka jing e ka ba ki kendu nak we ke pos ko pat mentala katu kan isnem dong ki jing e. Bal kadi kata ka bangiwan ban pensngo hau Commissioner Secretary jong ka Education Department. Te kumban chu highlight ani por wamta ka bangira menyekren batu Commissioner Secretary jong ka Education Department kamat ka peningkong kolong habide ba kadika disbursement of debt cum retirement gratuity agaba ki nong hikai haki aided institutions la kolong marching song thad ani don na pen joki ki ba khat no stengpor kiyo ya kadika song pisa jingram ka ba shpaulang te re ka ba peningo i kolong ba shibu na kinong kai ki jungi kidon komba ki bla song thad de ki sao sansnem de hadu menta kem pat yo ya kadika DCRG te kata kadi bangi wanra namar katkum ka jingyo jingtip ka jongi pan ka baslo lingo kolong ba don katu kani ngut pat kinong hikai ki ba marsin song thai pan kila yo te beli ban yo silang khman ya ki ba phimon pi ai ya ki ba phimon phim ai te kadi kata ka bangi kwa ban kren namar kani kadi kamat ru ka bana kaliang ka jonga kum MLA ngladep banra ya kani ru apo ka yang dorbar bat nakaliang jong chief minister nadu to kapor nadu menchimsem long ba un chim khiai kani nrei hadu menta kani kadang sa kadang long kumju hi nrei kai ka bangi small kolong ba kadang kajing nyaw silang khamat bangi lakren baru Commissioner Secretary bu deban ban penbet mardor habai debat kani te ka ba arpat kadi ka ba habai debat ka nika disparity habai debat ka pay skill kidon ki nong hikai haba ki joint service la advertise ki as per UGC pay skill mo kadi ka UGC sanction post nika ba solingo kolong ba mo bes moi Dr. Bats Kemin Fai Kai College mangar kunju natai Dr. Kara bat kiwei patu abangi join UGC pay skill margin kamut the moment we join kamut iyo ada katuka pay skill hi UGC pay skill nreimenta kai kabangi lam iyo snow bakinong kai gitu ba ki join UGC pay skill nrei kat bahadu menta pat kimio UGC pay skill ni iyo ada state pay skill ya kata kadai ka ba nilara ban hakmat jong Commissioner and Secretary nang ta ki don ru ka kamat ka balai ka bangira habide bakin ki PhD advanced increment mo kinong hikai lakmi nanti ki ba can take up research mo nang ba kila ban contribute habide bat ka puli ka puthi bat ku ru bat ka emlang ka salang te bun kinong hikai wat apreng jong ka hikai ka joki henry ki tristom ban pendep ya ka PhD bat kat kum ka UGC regulation ka batai ba habaki pendep ya ka PhD ki don kita ki don ka jing yo nong mo ya ka jitrai sistem kita ki dah ka bagiyo itaka increment mo nrei ka ba hagini si ba menta ka bakum kita ru kam don chu te den ma kata iwan ban wanra ya kata bat ka wei pat ka bakta ba kani ya la bun snem
Kata kadi habidi baki kwa ban wanra ya kani ka age restriction. Mo ban bu ya ka age bar. Habidi bat ka kam nong hikai. Mo ndai ngas kwa bat pen mau namar baka UGC regulation that if you go through your UGC regulation kam don age bar. Don ka age limit. Anyone can enter provided mau udi babiang. Ada ka government ru ka ong lar pipai ka government ka jongi ka keren na ko post ke improve your education. Oh ki keren na ka por pan rei ka jingle ka chuki kalong na khongpong ki restrict yaki nong hikai te habang keren ya kam nong hikai kam tam hapo ka college level ki don sibun ki qualification mo ngi pe ki nong hikai le asi ki hikai ha ka ki school level ki nang ta hapo ka high secondary ter nai te ki ngala da ong do meneru mo bakadon ka jingle siliang khaman balai ya kita ki nong hikai ki la song that ki sansnen ru kemio lagi don pat kat tu kat ningut mau katu kan ingut pat iba marsin chong thai tang katu kan banai la iyo i kata kalong ke ke bang nakalian ka jungi so ka bamla ban pediang kata ngiwan ban pensko ho commissioner and secretary namar kani ka hap apo ka DHT level te ka song pat ho commissioner secretary menta banwat ya kata bakadon ko bakum kata ka kamram ka jungi nama kinong kai kiwan gi thu ingi bakidon ki jing ke bakum kita ngila pensko ho bar kali ka kamram jong commissioner secretary pat banwat na po ka DHTE mau ke baki don em kum kita bat ban penbet mardor ya ko kum kita ki jingle silak khmat kwa man pau ni por ko mamta ka bangila ya keren ru bat commissioner secretary kadai kani ka kadon ko ka advertisement mo ka barang hangini isi gidang pelan bat kin sepelong ya ka interview habide bat ki assistant professor habide bat ka physical education te ka basulingo nakaliang gajungi kalong ba Nagaliang jong ka DHTE ka khot ya ki expert na po ka sports department mo ka bayat persya ya ka UGC regulation mo aba ko ki expert ka bot pidi ban kam man khot ya ki bri na po university ki badon ya kata ka required qualification ya kata ka di bangila warna hakamat jong commissioner and secretary pon penbet ya kini ki jing kulmar mo ki badon hapo jong ka education kham tam habide bat kinang kai hapo ka college te kita di ki ngem pat dokam ban ya keren mo la ki kot nam kot kita henry la da pi sim hi kat kum kai UGC regulation hi kamut pi haban khot da ki expert mo naka school ba ane na po ka university te ban quality ba ka sports department kan le kata so kala bakla lupa mo i condition kam sha te nakaliang ka jungi ki pensko hu ba dong kaman penbet ya kan ya jadi kendu kumangi kendu mentahi kalau ke bastunan beru commissioner secretary appreciate yangi bangi pensko wi kini kijing ki badon bana kalian ka jong uru ong unsim khia bat banle ya ka ka ba dong kam tengin up ngila ai u yong ba as soon as possible dong kam solve kini ki problem ki badon hapo ki kinong kai haki college ki edit college hapo ka jela ka jungi